Ulay PWPW Prince of High PCC siya kanik amen faithful and true channel pasisin siya kanik apologetic pateng hakan kesengi ipe cepang artili kipang ka jing pen manhok bat ka jing pen kentang kedon ki ba pen keren ki ba yalap ki ba hikai hakan kedur ki ong ka jing pen manhok lane justification kalong tang syabar ka jing pen manhok justification is external but kadai kebala shu I imputed om ka jing pen kala ka ba napo om de ka jing kala ka ba napo om de ka jing kala ka ba mut kumta ndi lene kata kepala shu besut hapo infused kadai ka ba nabar kom de kata ka ba napo ki ong kumta nata ki ong susu kumno nyim kelalong ki ba hok sisa hendre de ublei uba pen bena bangi long ki ba hok namar jong ka jing yap jong jisu halor ka ding phana kemut kene ka jing le jong jisu kadai na sabar kam don ji ketai ya ke badon hapo jongi kene ka jing ong jong kini ki breu tengi jubab ya kum kene ka jing hikai kane kamde ka jing hikai jong ka bible perkadai ka jing kela ka babak lebak na ka jinget ka balanget ha ka balang nadu kipor kiba meningkong ka jing kela bak lebak isim na ka tin pareng ka ong radical change ki katolik inget ba ka jing pen manhok justification but ka sanctification ka jing pen kentang ki ya deilang Henry ki protestan ki perkat ba kine ar ki ya khlat ba ka jing khoi kam don jing a day ka ba bet bat ka jing pen im Henry ublei upen bena ya ubah pop kum ubahok bat marmar uta ulayo manhok justified halor kanong rim jong ka snam bala play jong u Jesus Christ ubriu ubrayo manhok justified un sale yakikam babha namar ka jing pen manhok jong u Henry ka Bible ka hikai ba ka jing pen kentang lene sanctification ka dei ka benta ka pakongsan jong ka jing yai lenti jong ka jing pen im kam dei tang ka benta ka bala ban ka basu ben rapsu hadin Henry kalong ka pedeng jong ka jing im hang ne don katok ane ka jing kedeu na ka Bible ki ba pen i ya ka jing sai bat pendam sisa ya ka pop om tang ka jing pen bena ba ya ka pop la tap la sai la pen khuit hang ne ngin sa sim mata ya ki katok ane ki dekat na ka Bible ban pen i ban kedeu ba ya kane ka jing site par ka jing pendam sisa ya ka pop ka don par kam dei tang kata ka jing pen bena ba u Jesus Christ ulai yap bat la taplut ya ki pop jingi da ka snambok jong u dingin page ni kong ki kam jong ki apostol ni na page na ki kam jong ki apostol kalong ka ba khat san khat khandai dingin pule ya kane ni kam jong ki apostol kalong ka khat san dekat ke bakhandai ingin pule syempen ya per hapedeng jongi bat jongki ulapan ku ya kidonut jongki namar baki langit ulapan ku ya kidonut jongki namar baki langit natangi page sakawipat nakajuk kanika kam jongki apostol kalong ka ba arpun riu dekat ke ba khat pra kalong ka ba arpun riu dekat ke ba khat pra ni page thok kum ne pidei ban pen pej yaki khmat jongki ban pen phai yaki naka jing dum shaka jing shai panaka bol jong soitan shauble kumta bada ke jinget jongki hanga kindu yo jing map yalaki pop bat
yo jaka hapdeng ki pai balajit hang ni kani kedi kapop kedon atau kapop kedon tang hajrong kani kapop kedon hapok pidei ban pen pej yaki khmat jongki ban pen pai yaki naki jing dum syaka jing syai panaka bor jong syaitan syau blei tidak kum tangi kelalong kiba kuj bat kiba kentang bat kiba pen bat bayo yakahok daka jinget jongki hanga kindu yo jing map yala ki pop bat yo jaka hapdeng ki pai ndala pen pai yaki naka jing dum syaka jing syai ni hapan pai ni hap ban pej yaki khmat bangi pej yaki khmat kamut ngi don ya ka jing tip bangi don ha ka jing dum bat bangi pai no na ka ni jing dum shau blei om dei ba ka jing shai ka don la ka don nang ta susu saka wipat ka khot bible ka bana ka sithi banikong u Paulus syaki Korin kalong ka banikong sithi banikong syaki Korin kalong ka banikong ka khot ka ba ar athokum ni sya ka balang ublei ka ba Korin syapi ya kibala pen kentang hau Chris Jisu bat ya kibala khot banlong upai bakhuj bat kumju hakitu barok keleng satlak kiba khot kerpat ya kerteng utrai jungi Jisu Chris ubalang kenrad jongki bat jongiru te sya ka balang ublei ka ba Korin syapi kibala pen kentang hau Chris Jisu pada kibala khot banlong upai bakhuj berkumju ru'ya kiwei setelah ka pertai lo thoang ni kemut syapi ki balapan kentang uang su hau Chris jingpen kentang hau Chris jingpen kentang hau Chris lapen kentang hau Chris om siam la ong hang ni ba Chris upen kentang lapen kentang hau Chris namar ba swaban yo ye jingpen kentang kadon ka jingpen khuj kadon ka jingpen manhok nang takini takadaw kini gidon ki jinghadei pur arteli hakane ka ju ki sithi bani kong siki Korean kalong ka ba ndriu pat manta de khat khatway ka khat ka ba khatway handrei la sat yapi lapen kentang bat lapen man hok yapi hakerteng utrai jing Yesus Kristus bat hau men sem jong blei pen kentang bat lapen man hok hang ne kini arteli ki ni ki ktien ki ya don lang kim long ki bayak khlat la sat yapi lapen kentang yapi bat lapen man hok yapi hakerteng utrai jungi Yesus Kristus ti kim dei ki kinde ki jinglong lane ka artel ki ktien ki ba long la ka jong sitibni kong Petrus ko nong ka ba ningkong dekat ka ba ar la thok kum ne lajit kat kum ke jingmang ublei ukpa ya ki balapen kentang da umen sim ban im hake jing ko ngo yo Yesus Kristus ban pen khoi ban yo pen jing pen khoi da ka snam jung u ka jing e ba jing suk kinang roi ker hai happy te lajit kat kum ke jingmang ublei ukpa lajit nengkong jit ya ki balapen kentang da umen sim ba khoi ane pen kentang kedik ik bar syapo da umen sim bakui but nya ken mauru baong u Paulus ba umen sim bakui udan hapo jengi but ngi long kata ka tempel jong umen sim bakui umen sim udan hangi kemudian ka jing pen kui jing pen kentang ka don hapo kamdei ka bawan nabar yo jing pen kui da kasnam dangi ko ngu yo Kris ngi hapan ko ngu yo Kris nikong natangi sayo ya jing pen kui da kasnam jong Jisu. Nanti tiba ar jong Petrus. Tiba ar jong Petrus kalong kebanekong dekat kendai. Uta ubom don ya kini ki jinglong hok. Ulong kum umat la ubom yo i. Uklet kumno lapen khu ya u na ki pop barim beca. Ini uta ubom don ya ki jinglong hok ulong kum umat la ubom yo i. Te uklet kumno lapen khu ya u na ki pop barim beca. Ikan mau bahaka siti benikong si Korean nong kapan riut kot khatway ya ka jing pen man hok par ka jing pen kentang ya ka jing pen kentang labu lang
ha kapor kiba ladep ka jing pen ketang ru kalong ka jing jia ka baladep ka sibenta jong ke jing pen man hok ha ki wei pat ki dkhot jong ki siti haneng ka ladon bat la tho ka long kanong rim na ka banta ka jing kiu sya ka jing imen sim kumba u apostol Paul ukdeu ha ka jing khublei khadu jong u sya ki temen kisan ha ka balang Ephesus wing syam ha ka kam jong ki apostol kalong ka ba arpau khot lai puar arpau lai puar ula ai khublei khadu iki ong kumno bat menta ngabu yapi ha ka jing sumar su kheru blei bat ha ka khubor jong ka jing ai jong u ula bantei yapi bat ban ai benta hapi hapreng kibala kentang jong u di kata ka ba ula tho ai khublei khadu iki bat menta ngabu yapi ha ka jing sumar su kheru blei ka khubor jong ka jing ai jong u ula bantei yapi ban ai benta yapi ai benta yapi hapreng kibala kentang jong u baro di jinglong kentang ke jinglong kentang rei kiba objek bat kiba kan tho susu kidang ong ki protestan bat ki wei ong hato pat syapang ka sithi chaki nong rom kalong pesan khat khandai ke ong da ka jing ko ngu jong u wei bun kin long kiba hok hato kani kam hikai sai ya kata ka ong imputed lane forensic justification ya kata ka jing basu ai ya kane ka jing pen man hok kane ka jing pen khuj ka bana bar ka kren syapang kibriu kibala pen long hok tang namaru kris kibriu kim lei ru em hapo jongki ha ka jing kela jongki re kritang ka basu wan tap nabar namar ukris ulale ti ka jing le jong kris ka suwan tap lup yangi atau kalong kumta ti ka jubab ya kane kalong kumne ha ka ju ka dekhot upol ukren syapang ka to ka jing hap dakaba bun la pen long nong pop wala ki jing kta jong ka pop ten rai ha ka jing long briu ki long ki ba shisha bat ki ba syapo ka pop ten rai ha ka jing long ubriu ki long ki ba shisha bat ki don hapo jongi ki briu bat upol upenya dei yakani bat ka hok tilada ka pop ka long ka ba shisha bat ka don hapo jongi te kamut yakane ka jing pen man hok ru kane ka jing pen khuj jing pen ketang ru ka dei ban pen khuj ya ka ba syapo om dei ya ka ba syabar kumbaki protestan ki ong tang ka ba syabar ka hapo kala ka jong ka habar la ka jong kane ka jing hikai ka ba kelas bune namar kata kam don jing ya hab ban ong baka pop kalong ka ba shisha bat ka hok kalong tang ka ba la shu pen bena bal la saja pi bat la pi la long ki ba hok la sait ta ka snam jung jisu ya ka ba jisu lakit la ba ula pen khuj ya pi halor ka ding pena habar kita brok khoj gimdon jing ta e ke gi ba syapo ti susu akan khot ka ba khat niau jong kene ke ju ka sithi upol upenya dei ya ka jing pidiang kerahai ka jing ai bat ya ka jing sebun jong ka hok ka ba pen ibiang ba ka jing pen kentang sanctification kaya dei bat ka jing pen man hok om don jing yaklat lani jing pen yaklat hapeng jong kini ki artli ki ktien bat ki jing anu jor ki bangi syam ha ka bible ki pen I yakane ka ba ki ong transformational justification ke jing pen kela ke jing pen man hok om tang ke jing ken ba la hok la pen bena ba la hok ikan mau haka kitab kebenikong jong ke jing thok kan mau lene ke chronicle kalong ke ba arpuwe dekat pra gi chronicle ke ba ningkong dekat ke ba kalong ke ba arpuwe ke dekat ke ba pra dengan ya pule ya kene syapang ke jing jia ya usim David kalong ke ba arpuwe dekat pra kumno u David
ula duai bat ula kerpat haba ula lepop ula kerpat ya ublei ban weng no ia ka jing boman usyakri jongme ula duai ban weng no ia ka jing boman usyakri jongme usim da biru hakasam ka ba paunam jong ka jing kala ka pamut ka jong u pen ya klat ya ka jing pen kentang bat ka jing pen man hok tingin sim ya ka ni ka sam ka ba ingin sim ya ka ni ka sam ka ba sutanat ba ngiru ingin ya duai leng ba jong ka ni ka sam bun sin de ula duai kum ni rum ba jong ka ni ka sam san puai toi sne yanga ablei ket kum ka jing e jong me to pendam ya ka pap jonga ta ka jing sebun ba krau jong me to sait par ya ka sang jonga to pen khu yanga na ka pap jonga pe hang ni arteli kiktin bor arteli kiktin ki don hang ni pendam ya ka pop kemut ban pen man hok sait par yanga to pen khu yanga pen khu bat pen kentang iri kiktin ki ba ni pron kam na ka panta kiktin pareng sanctification ti bro arteli hang ni ki kentin ki don lang rengkat nata de khot riu ban nhiều namar ba me e ya ka jing khuit ka donot to hi kai yanga ki jing maya ka jing start ban nhiều to senret yanga da hui sop bat ngan sakhuit to sat yanga bat ngan sali palat ya kayor kat khot ba spokong to thau hanga ka donot ba khuit ablei ba to bu hanga ka man si mu thamai ka bayai ne hane to thau hanga ka donot ka bakhuj ka donot don hae don hapo ne habar ka donot ka don hapo ti nomor kata kene ka jing pen khuj kene ka jing pen kentang kene ka pap bat ka pop ki don hapo jungi om day habar jisu ha jing kai jung jisuru jika jung jisuru kren spang ke jing mi jung ki pop ba per kami na donot om day habar ti nak takatau kene ka jing pen khuj jing pen kentang om day ka jing pen bena ban ya day tang ya ke balong sabar jongi u Paulus apostol pat unong tho jongka sici syaki hebru ki kairu ya kane ka ju ka jing day ka baca ne hapeng ka jing pen man hok bat ka jing khuj ka hok justification sanctification nia sambanta ha ka jing khot bakan japaneng ha hebru lai iwe ya sambanta ha ka jing khot bakan japaneng kata kamut ban long khuj bat klem thobria ha khamat jungu gaban pedu ekane ha ka city saki Ephesus long ka ban kong khot sao tengen pun kuno ya kane daka ne ka jing ong jong u John Henry Newman ubalong u Anglican mensua re ula join oleh sno purano bat kaniam bat kabalang Katolik wang kumni haka ju korkom la ong ba ukris hapo jongi ulong ka jingkermen jong kaburam ukris hapo jongi ukris te ulong ka hok jongi dakaba shong hapo jongi lengba umensim upen kesan yangi da kaba wandrung hapo jeng upteng ban penksan yangi da kaba shongsa hapo jengi kane ka desisya ka justification jengi om ke jinget om ke jing khuj ne khamtam om ke jing ken hok henre lengba ka jingai e ublei ka jing don sisa jong ukris kane ka jing ong jong une John Henry Newman le yosngeu ukris hapo jengi upen kesan yangi da ka syong sa hapo jengi pen kesan mut pen khuj pen man hok yangi pen kentang yangi da ka uwan hapo jengi om day nabar pe une om day Katolik hoi hadin ula day Katolik re kene kede jing hikai jong une u John Henry Newman te konmen kepara to ngin ya sutu bha om bangin suya batai hi dalade ni dakum ne kumtai yakini ki jing hikai naka Bible da pule bha pada nak ne kedau laju ong berabor bangin pule ya ka Bible kat kum ka jing sutu
dan ki jingmut jong kabalang Katolik omban si pule mon namarba ya ka Bible sya ka perthei la ai da kabalang Katolik omdei da kiwepat kinamio Bible ada omsem la ai kabalang Katolik kaniam Katolik to men ko para telese pila ban pen ya kene ki jingkren jonga re kini ki de jing sisa ki ba don hi ka Bible ki ba wa ki rikrau ki ba sisa ki kren bat ki hi kahairu ki rikrau kumut ki bishop kabalang bat kum une ujuan Henry Newman balalong u Anglican re mo uru ulah kelalong no Catholic. Ti ya sam ya ki weiru like, share and subscribe. In saya tu biang saya ki wipat ki jing batai ki badai bat ki basisha hakata yo banuan.